Hadian babun na mynsiem briew kila do no ha katma Ukraine persya Russia kari Haiti menta kadon hapdeng ke jingeh kaba khraw hadian babun na mynsiem briew kila do no namar ke jingkajia ha katay kari kabalong kum kabneng kinong le kambamon bat ke jingkajia ya kiriu pat ba kania kari kadai ke baju im hapdeng ke sukasan bat ke jingsuk menta kalahap hakti jong kinong le kam sneo kabawat kibor pulit kimla ashu bante lakam namar ke jingklan bor jong kinong le kambaman lat no tang hakikat tu kat ni kijaka jinglong jingman hakate ke jaka kalapen sneo dur ya kate kari ke jingpen ya briew ke jingle bi ijod bat ke jingra bor kala long ke shyrkhei balapen long ru ye ki phau hajar ngut ki pat ba no shong jong kate kari ban kelap headwear nadu ubnai kala lingkon pat kumba 8,000 saus pa angut ki rio pat ba kila do no ela ka mynsiem tanghau ni usnem kabala long kampalat e ka jingya briew ban hakari Ukraine la ongru ba ka jingja hakate kari kala nang shyrkhei hakababun na kilong yeng long sem kila hab e ela ki jong ki yeng ki sem namar ka jingjur ka jingther kuli bat ka jingto kabala pen pat do no bat pen yam kathang ki babun ki rio pat ba Day ke jingja kala sedang hadin ke jingsha peniab u Jovenel Moïse, President, kumba Arsene Minshwa, hakabat na kaliang u Prime Minister ke kari u Ariel Henry, u labu ke jingkerpad ikiway pat kiri, ban tuklar lem, ban wanra jingsuk biang hakatay kari, kamtam ka United Nation. Henry kinong kanto ki ongba, katay ke jingle jong u Prime Minister, kaday ka buit politik, hakabar na kaliang ki kanhon pentrim kila penskam bahaya la di ban yadaya kari ban shim kabu kat bakum ke jing ang nod ke jongki try shnong na kate ke jaka ki tip shy ba ke jingkajia kadang he na mar ka jingdon ki batuklar na bar na mar ki don ru ki tiaria le ki bapendon kam bala shna na kari America bala penmi ru udak jingkeli halor ke jingshalan tiaria le na shabar kari Ken hun jong ki doktor kila persyang ban pendap ya ki jaka basuda ha ka take ri ban shakri shaki ba Henry na mar ka jingjur ka jing umsnam ka jing mensa bat ka jing ya briew kala nang shyrkhei kabala ki ban pendep ya ki kamram apdeng kani ka jing ya umsnam ka bajur ka jing ya le kindang jur nang ni shakmat bat ka jing tuklar jong ki bada bar kari halor ka te ka jingja kala penlong ki pat ba banget bet ha ka jing yarap jongki ban wanra jing suk biang ha ka te kari kumbalong hadu mentai ki pat ba nong shong jong ka te kari ki ap kmi lenti ya ka jing suk bat ka lawe ka ba pernai ba sashi sien kan wan biang ha ka te kari bat langit scam ru ba ki jing yarap jongki ri banabar ki long tang shipor Henry ban wanra hi ya ka jing suk ka ba shirta ka shong ha ki nong yalam jong ka te kari